ngai ngu U Blei na ka bynta kani ka lad ka bo penyo yanga ban ya shim bynta lingba jong kani ka channel ngai khu Blei ya pi baro ki ba pet ya kani ka channel ha ka kyrteng ka ba donbor ka jong tribe nong pen im jongi u Jesus Christ ka jing khu Blei Women's Week but Women's Sunday ka ba suk ba kamen ba dap jing kirkhu no try ya pi ki Jingiaseng Kynthei baro ki ba don hapo ka K.J.P assembly ngala jit ya ka topic ban bu hakani ka por ki Tnat u Dieng Sohwain ba Shisha ya ka bangala pensyong nong rim na ka gospel u Ioannis ka lenong ka ba khatsan ka dokot ka basan ka dokot ka ong kumni mga ngalong u Dieng Sohwain mapi kitnat uta u ba yaine hanga bat mga hau uta u seiso shibon na ba klem mga phemla le ai ruem kani ka dokot ka kadaw shai bau try jisu ulong u Dieng Sohwain bat kinong bot jong u Tnat haka dokot ka baningkong try jisu ong daladi hi bo ulong u Dieng Sohwain u ba Shisha ka basngau Tnat kalong bo upin bana bo ulong u Dieng Sohwain u Dieng so olive lani u Dieng dembur u Dieng Sohwain lani u Dieng so grape udai u jermi bapur keleng-keleng kumta kitnat jong uru ki don haki jaka ki bapher kat shaba u Sohwain upur hakani kapor ngin ya pet ya ki katto katni ki jing Shisha shapang kitnat jong uni u Dieng Sohwain kamat ka baningkong ka jing don kam jong katnat ban ya so bat umet ba jong u Dieng katnat ka baklam ya so bat umet ba kam dei hi katnat jong u haka jing ya dei jongi bat u try jisuru kalong kumta na ka jinglong tenrai jong ka jinglong do jongi ngilong kinong pop bat kinong shun jong u Blei kumta ngidon shabar na u try jisu ngidon kam ban kela ka bamod ban pla bat panmap ya ki pop chongi khmat jong u Blei nang ta ban priang yau try jisu bat bot ru ya u namar Ka Ktien U Blei ka ong ha gospel u Ioannis ka lenong ka baningkong ka dokot ka bakhat ar ba day ya ki bala priang yau try jisu ya ki bala ai bor ban long ki khon U Blei kata ha kita ki banget ha ka kyrteng jong u Shushu Ktien U Blei ka ong haka shiti shi Galatia ka lanong ka basaw ka dokot ka banriu ti naba pilong ki khon U Blei ulapha yaw minsem u khon jong u haki do anot jongi da ke uba udak ka ang aba kopa dei nang ne ken bakas dang ka jingya dei ka ba Shisha jongi kum kitnat how try jisu kum umet ba kamat ka ba ar ka jing don kam jong katnat ban yaine kum bakatnat ka don kam ban sno scam how met ba jong Dieng hakipor baro nang bakan yo ya ka bor kan yo ya ka jing besa kan yo ru ya ka jing yada bat ru ya ka bor ban san bat ban penmi so kumta ka dei ban long ya ki nong bot ki jong try jisu ru u try jisu hi u ong badai kita ki bayaine ha u bat haki Ktien ki jong u ki bala ban seiso lemdangi yaine ha u bat haka Ktien jong u ngin namla ban le ai ru hakani ka jing em ngin kala long kitnat ki bom seiso lani kitnat ki bayap stai ya ki ba an unsangor no bat bread haka ding bom julep dalade hi ngin namla ban yaine Blei lingbau try jisu ula penkre ya ki jing don kam baro nadu ka khalip mat ka bangi priang yau try jisu haki do nuot jongi mensiem bakhoj uwan ban shong haka do nuot jongi ban hikai yangi ya ki jing Shisha baro bat yalam ru ya ki khon ki jong U Blei kumba Ka Ktien U Blei ka ong haka shiti ki nong rom ka lanong ka bapra ka dokot ka bakhat saw namar kat ki bala yalam do mensiem U Blei kita ken ki long ki khon U Blei ngi yo i namar kata lemdangi ngen pensyong nong rem bat
bat scam ya ke jing hikai Ka Ktien U Blei bat sha ha ka jing yalam men sem ba khoi ngin la ban yaine how try jisu kum umat ba ubangi dei ban sno ka jing shisha hi ka long ba limda men sem ba khoi u hikai yangi ban duai ngim nang ban duai kat kum ka mon ka jong Blei kat ba ki jingduwai ba ki jing yaro chungi ki long kum ki jing ring bat pen hiar men sem ba kenja men sem limda ngi sha ka jing yalamu men sem nginam sno thu ya Ka Ktien ka jong U Blei kat ba Ka Ktien U Blei ka long ka jing bam ba kenja men sem chungi Ka Ktien U Blei ka ong henrei jar u badayai ne hado ka bakut utaken unyo like em gospel Matthias ka lenong ka ba arfusau ka dukhot ka bakhat lai kamat kabalai kitnat ki hab an sha khalat hakaduk hot ka ba ar jong kani ka lenong la ya thu yangi ba ya katnat ka ba seiso ukhalat prun ba ong tien pareng bakan yo seiso khambun ka jing sha khalat kam dei ka ba suk ki don ki jing khalat ki ba shumalu mala ki don pat ki jing khalat ki ba bon haba khalat shibon hab maj yakitnat ret ki babon bat hab khet yakislaru shibon kat hadu bakat tanat kan iselen ipangmet haba peit na shabar henrei ka bami nang ta kalong bakat nat kan light na kijing penwet bat yo ban seiso kum ki nong bot jong try jisu ki don shibon ki balong ka jing penwet ya ka jingsan ba kenjamen sem jongi U Blei haka jing ie jong u sneng u sempat u disiplin yaki nong bot jong yaki bau pediang kum laki khon ki jing sneng sempat ki wan kum ki jing tenju aki dur jong ke jingpang ke jing shitom ke jing duk ke jing kerduk ke jing sha pen shitom ben ki jing sngosi ki jing khuslai ka kamlong satya ka basuk ban sha yakini ki jing tenju namar ki kta mat yong ya ka jing em jong kita ki basno how try Tien U Blei ka pen ken mau yangi haka shiti shiki Philippi ka lanong ka ban ningkong ka khot ka ba arpho khandai na ba happy la ai na ka bintau Chris tang ban ngai ho henrei ban sha shitom ru na ka binta jong haka shiti shiki nong rom ka lanong ka ba phra ka khot ka ba arpho phra Tien U Blei ka ong bat ngi ya tipru ba ki ai baro ki ya trailam ya ka ban punbha ya kita ki ba ie yo Blei ya kita ken ya ki ba lakhot kat ba kum ka jing thmu jong kamat ka basaw kin don ka jing ya ie try jisu ong hakad khot ka ba khat ar jong ka ni ka lenong kani ka long ka hukum jonga ba phen ya ie parlok hi kumba nga ngala ie ya phi hakad khot ka bakhat nyo uban shu yakini ki ai ngala hukum ye phi ba phen ye iet parlok hi ka jing ye iet parabangen ka penlong ya ka balong ka met ukris ban long shitali Ka Ktien U Blei ka ong mga haki bat mami hanga bakin ya long ya ki bala penjanai hakaba shitali bakata ka pertaite kan yo tip bala pha mami yanga bat ba mela iet yaki kumju kumba mela iet yanga kat kum ka gospel Ioannis ka lenong ka bakhat nyo ka khot ka ba arfulai kani ka khot ka kadau shai ba ka pertai kan yo tip bau try jisu de bala pha dau kupa limda don ga jingyatli haka balang but onnam la ban don ga jingyatli pat lada omdon ga jingya iet para bangai haka shiti shigi Galatia ka lenong ka basan ka khot ka bakhatsan Ka Ktien U Blei ka maham yangi kumni henrei lada phia daj bat phia bamdu parlok hi to sumar phiyo phi ba phia bam no du no parlok hi Ka Ktien U Blei ka kentu yangi haka shiti shigi nong Ephesus ka lenong ka basaw ka khot laifu wei bat laifu ar to bread no na phia ka jingkathang baro bat ka jing khi bitar bat ka jing bitar bat ka jing kau bat ka jing kranben lambat ka jing pun sneo baro bat do penlong ya ki bale sbun parlok ki ba jamnot ki ba ya ma parlok kumba U Blei ru hau Chris ulama ya phi kamat kabasan
ban long ki ba seiso. Ka jing seiso kala ban long tang hakit nat ki balasan haki badanglung. Ki Sohwain ki mi nakitnat na umet ba. Kum taru ka jing seiso kami na kinong buot jong utray. Baka percaya kan yu iya ke jingle babaha jong ki, bat yo yaro yo kupa bahabaneng. Kamud ayu ban seiso. Haba kanu katnat jong ki Dieng kapun mi so, kam jubam ya ki so daladihi. Henry ki de ki weipat ki bayo jingpsa lingba ki so jong ka. Lada amdan nong bam ya ki tu ki so, kini ki so ki hap no, ki ut haka kendo, bat na ki sembai ki badon hapo jong ki, sami ki jingtung ki batmai haka kendo. Kalong kumta bat ki banget how try jisuru. Kalak ban long ba ke jing jongi kan long ke jing besar ya Ka Ktien ke jong U Blei. Kalak ban long ru bangin long kinong ai men sim kinong ai buat ai bor ya kiwei pat. Kum kinong buat ki jong utrai. Ai bangin len ya la ka jong ke jing kum ba uso u hap ba du put no ya la di haka kendo. Ba ngin ai ya Ka Ktien ke jong U Blei sya kiwei pat. Kanang ba kiwei pat kin yo ban itu ya utrai jisu. Bat ban mi kum ki jingtung ki batmai haka hima ka jong U Blei. La kerku yangi bangin long jing kerku ya kiwei pat. Kani kamdai ka jing la ne ka jing nang jongi. Henry ka long tang bangin IT ya la ka jong ka jing Ba U Blei Un yo ban penan kam ya ka. Na ka bynta la ka jong ka kyrteng. Na ka bynta ka buram U Blei. Amen. Dongin ya duwai. Kukpa jongi bahabneng. Long bala kerku ya ka kyrteng ka jong me. Namar ka ni kapor ka bakintang, kapor ka bakordor, ke bangila yo ban puson ya Ka Ktien ka jong me. Isnay ban kerku ya sembai ubala bed haka jingplot. Ai bu un yo jaka ka do no jong kibreu ki ba shashkor ya Ka Ktien ka jong me. Kerku ko pa bakan long ka kabor ka jing kershan ya ka jing jong ki. Isnay ban kerku lang yangi baro kum ki Jingiaseng Kynthei K.J.P assembly. Lingba jong ka ni ka tayo. Bat kisngi ki badangsa jong ka ni ka tayo. Bangin yo ya ki jing kerku lingba jong ka jing raki ya ka ni ka Women's Week but Women's Sunday. Sngaw ya ka bangu ka jong i au Blei. Na bangi pan ya kini baro ka kyrteng ka jong Jisu nong pen ba jong i. Amen.